Kublai pi baros ka thup khubor jangi ka Don Bosco Media Network. Kimat ki bakong san menta ka sngi kilong. Sedin ring in lani suspend ka KHADC ya uleng do ka hima soyong. Yo buram saungut ki samla ya lekai muai thai. Thung maunong rem office thamai uba 100 son doling ha amna rem CNRD. Ban penkup buram ka Jylla ya kinong ya lekai khur medal ha ka North East Olympic Games. Tementai ne phai ki khubor ki bakhambania. Ke Executive Committee joka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kala penmi ya ka hukum bakala sedin ring in ane suspend shipor ya ulengdo ka hima soyong ba basam phang thaba naka shuki senshar ya ka te ka hima lengdo. Nadu usnam arhajar khat khandai ka Joint Action Committee jongki khon ki hajar ka hima kila ot bar ujor shaka KHADC halor ka jingbam biang ka senshar khadar ha ka jingpen yat jong ulengdo basam phang thaba ya ka it ka hima jong ka soyong. Ka KHADC kala thung ban pen Khubor shipor ya uba si Polong Deputy Secretary ka KHADC ban pen ya ki kam ki jam jong ka hima soyong tat hadu banda pen mi hukum da kumwei pan. Labu ong ba dai bandon ka bot jat malau sunam. Ndai uleng do ba sepang thaba. Ha ka jinglok leng do jagu sama pen biang satya ya ka bot jat. Ta de ka wei. Sa wei pat na kaliang ka susun kala pen mi ka jing betha. Ba kine ki hima ki dai ban thung yo pi do. Hendai kat kumba kalong pat umei ubah sempang thaba semladon piyo. Nak tak kadau hafot bang ipan RTI mangi. Nak liang ubah sempang thaba usula Jylla de kum lengdo om piyo. Kita ki artli hidau ki ban lang sul ka kala suspend u hendai kibun pat kidau. Habai dai bat ka jing bom yo sanat kirang bak senong. Habai dai bat ka jing ya turmur put usam untuk hima bat kiwai kibun bak kidau ki bang ya. Ya kan nak pos pol ujon pos. Ka All Meghalaya Muay Thai Association AMMA kala penkup buram ya ki saungut ki khna elekai Muay Thai ka Meghalaya ki bala wanra buram ya ka Jylla ha ka jinga elekai ka bala long ha ka Jylla Manipur. Kini ki samla elekai na Meghalaya kila shimbanta ha ka jinga kop Sangal Festival ka bala long ha ka arpu pra bat arpu khandai terek unai wing ha Manipur. Ya kani ka jing penkup buram la penlong ha Shillong Press Club Dau Presiden jongka ni ka Seng uba Samuel Hasha rengkat ki dekhot jongka AMMA bat kita ki khna ya lekai. Ki samla ki bala penkup buram kilong u Royal Sun Lapang Koridor Renja labiang lang Thaubri bat usan bor korba. Ki karman skam manang naisha khmat ki player ki jongi itsa yo ban lekai bang hakir san ba pher bat ki karman skam bakin preshi tom bha shu nang naisha khmat te nakaleng ka jongaru ngalat treshi tomba ban hi kai ki mit labat sngi ban ngila treshi tom hot ni khamshong tha ki khna ki jongi ru te mdei tangka neka moi thai ndre wat ha ka kickboxing ru ni lawan ra shibun ki medals te kane ka de ka buram ka bakhau ya ka Jylla ka jongi Ka amlaram CNRD shen kan sayo ya ka yeng office bathamai ka ban pen biang lut ya ki jingdon kam jugi nong trei bat ki pat ba hakate ka than Uba 100 son doling Menteri ki kam Community and Rural Development ula thung ya umau nong rim jong kani ka office kata ha ka artarik uno pra ha amlarem Uba lakmen rumbui Menteri ki kam Pule Puthi bar kam po yeng uba mi khmat ya ki pat ba na amlarem constituency ula don lang ha kani kasni Uba 100 son doling ulaya thu baka sorkar kalamang ya ka jinglut ka bakot syaka arpon nyau klur tengka bantai ya kani ka yeng office bathamai Ula ongru baka jingyo ya kani ka office bathamai kan penstet ya ki kam penroi bat kan yarap ru ya ki pat ba haki jingdan kam jongki Ka amlaram CNRD ka pen biang ya ki jingdan kam jongki pat ba ki ba syong basa haki nyau phowei teli ki shnong ki thau ki ba don haki ranap bat ki padun lum ka than riwar jantia Kidan ru sanspa khandai photeli ki self help group hapo kane ka block uba 100 son ula pen pau ka jingkerman paru khmi lentiru paki jingtre ya kane ka yeng office kan yat stat shaprang ban pendap ya ka hakapor ka babiang Hakane ka sngi thong maung nongrem lasen ran ru the director ka CNRD department SC Sadhu IAS u deputy commissioner West Jante Hills ba BS Solia IAS ki pat ba bat ki samla samhoi na kane ka than Namarunta Karkom Sushar Khadar Karkom Kinjat Ikam Office Kalong Raya Pher Dukata Kata Namarba Ke Ek Berengkam Ide Berengkam Ke Jingga Maskher Namarba Kibon Ki Jingpunat Kam Kide
lemba online lane lemba digitali kat kaba nitre tengala sukmen ba hakan ga kenti ya ga jing amrut jong pai ba jong amrut blog nilai yo ban le ya ga ne ga kam hamne but ngakermen skher bakal nekan aja mentoy yang iparo. Ka Department of Sports and Youth Affairs kala penkup buram ki khna jong ka Jylla Meghalaya ki bala wanra buram haka jinga lekai ba pher bala penlong haka North East Second Olympic Games bala long dangshan ha Shillong. Haka ni ka program penkup buram ladan lang menteri rang ba ukonrat ke sangma kumu kongsan uba ai ka jingkran ru hakate kasngi dakaba ulaya ro iki samla ki baya lekai bha ba wanra ru ya ka jingsngo sarong ya ka Jyllahi barokawe. Nakaliang menteri rang ba ulaya thu ba nakaliang ka sorkar kan ai jingyarap iki samla ki ban let yakun haki sports ba pher kumba pra hajar lani khanda hajar tengka bar ka shong ru kat kum ka jingdon medal jongki ula ong ru ba ka jingyarap na ka sorkar kanum kut kanyai beteng man kapor hakate ka jan mi ladan lang president ka Meghalaya State Olympic Association ba John F Kharshiyeng bat ki we ki riu pau khman ki samla it sports ki larwai sngo tanat hakane ka jinga lang penku burom mi ki noya lekai sports ka Meghalaya. Sports department officials and the MSOA and the different associations that have done an excellent job in conducting the games, and it was something that was unprecedented and has really in a way raised the level of these kind of tournaments that are happening, and I hope that in the future also we'll be able to continue. Barakitu ki Khubor la poy chakapakot tar hadu banginde champion Khublei Shibun.